kinsan ulawan tanya kayujen hadin uong sang yuk usang yuk uong hato kane kade ka jing le jung phi hato kan penjak lut ya ka jing e jung phi barokพินนมลาบัดพิมละบันเลกุมเนงานคังประชายพีบัดมาพีบารออรงดพินนมละบันยายาจักมาดอุลาตันจูบอรยากายุจินชาบาร์กายุจินกลาบตายาอุจนสังบันยารามฮินเรอุจนสังอุชุสงับเคลมเลอีเอนามาอุลาสุทูบาอุลาเละยากบาบักลาปอยประคาดบาดังดอนบายุอียากีหากาจิงโทหายิงมันเนอุสังยุอุลายาลัมโนยากายุจินชากาลีkayujin kelaliniar bat khot ya ujon sang lawan uparlok jung uhaying mane bat uong usang yuk lawan wat ya pi ngalaya thu ba pidon hang ne henry nengkong usngap hadin uong ngampoi perkhat ba pinya thu bang adon sane bat uparlok jung ukli syai kayujin ujon sang usngap bat phet no nang tanah ying mane haba usang yuk latania kayujin saying kayujin ka ong balai pi lek kumne balai pi syukla kesan ka jinglong jung pi usang yuk uong ngamla ban pet ya pi lada pinya tho bat ujon sang habanga perkat ya pi kasuk yang ngaban ino onda pilamut ban yashong bat ngamla ban sya ya ka jeng thang ka mensim pi dei ban ya khlat no bat ujon sang kayujin ka ong pilatip lepa yang ngabang ngamla ban ya khlat bat usang yuk uong balai pidang persya ya kata haying jung pi baro omdon bakersan omdon ban ajing kerku ya kajing ya thok jung pi kayujin ka ong ngim don kam kajing kerku nang noru nganom kuslai sapang kata katba ujon sang ui yanga ngam don kam jing kerku na kiwei usang yuk uklem pen pau ha kayujin ba ujon sang bat kayujin bakia de sipara na uju ukpa hadin kata kapor ujon sang lawan kendu ya usang yuk bat uong hato pilatip menta banga bat kayujin ngide na uju ukpa hato pilay thu na ya kayujin syapang kata usang yuk uong ngampat kuak ban ya thu ya ka bat ka kaplan jung pi menta ujon sang uong ngam tipsu ngan lek kumno to ajing mut lem yanga ladangan sim ya kayujin sajengai ba hato pinsya na bangan lek kumta usang yuk uong pinamla ban lek kumta kayujin kala kuslai namar kam yok kendu syu ya ujon sang haba kale saying ujon sang don syu klapun ya kiparlok jongka kim tba kayujin bapri kam patip ya gijing sisa ba ujon sang bat maka kim la syu ban yeshong namar baki deina uju ukpa kala kendu ya kakmi ujon sang ka ong syai ujon sang kaklem ya kendu syu syai uja ngakol ru ngam yo syu kakmi ujon sang ka ong hato pidang kwa ban yu i ya ngalakren sya ya pi ba phim de ban le ya jan bat ujon sang nang ne syakmat kayujin ka ong map yanga ngasuthu ba omdon mano ba kersan ya kajing ya de jongi wat la kataru nganem la ban ya khlat bat ujon sang kakmi ujon sang ka ong hato ujon sang umpat pentip ya pi syapang ka daw bangi klem ya suk ya pi ngatip uklem ya thu bat khilek no satipat haden ujon sang usuthu ba ude ban cengai no chi sendon ya kayujin ban lai ka jing sakren hakibriu hadin kata kapor kakmi ko ong ya ujon sang kayujin kelawat ya pi ba ka klem ya kendu syu ngatip kalong kapor ka ba bahaya pi ngasusi bakine ki dang jaya pi de ban ya khat no bat ka to ya thu no ya kayujin sapang ka daw ba pimla syu ban ya syong kurim lara pim ya thu ma pi ngan le ya thu manga khnang ba kan nom leng ujon sang uong wanom ya thu watsha ba kan tip sapang kane lada kan tip bang ya long sipara ayu kan jaya ka ujon sang ujau umat uong ngan ya khlan no bat kayujin ha ka we ka sngi kayujin klaya syam bat ujon sang bat ka ong balai ja ayu ya pi hato pimtip hadu kat no ngaku slai na benta jung pi syai pija ujon sang uong de badon sa kuwe pat kakam bawan kensan ngahaban pendap kloy ladang pendap ngan sa syem jing haden kayujin ka ong ka kata kakam hato pi penlong yang ngaban kuslai
tang ba om lilei ngalai yo ban ya syam bat phi menta kala biang yanga kila yak dub ik mar kiliang da ka jing sukhya ka mensim ujon sang ulai lam kai khaddu yaka syarud duryau badu ong ha ka yujin kane ka de ka duryau bang yu i nangkong rangkat bat phi kane ka de ru ka duryau ka ba khaddu baro sisngi kila pelut por ban ya lek men ha kata ka duryau ka yujin kla yo biang ya ka jing kemen sa chisen bat ujon sang ha kata ka sngi ha ka por jan mit ujon sang bat ka yujin kila wat jaka no ban sa hang ta harut duryau ka yujin bat ujon sang kila sa ar sngi hang ta hapo jong kata ka guest house ka yujin kampatep bahkan sayo sa khaddu bat ujon sang ha kata ka sngi ujon sang ulapun ya usang yuk ba unwan sauno ya ka yujin ha ka por men step onda ka yujin kala santhia ha kata ka met ujon sang ulami ha kata ka ju ka met onda laki men step ka syem pen ban badon usang yuk ka yujin ka ong piwan le ayu chane sha e ujon sang usang yuk u ong ujon sang ula ino no nang ne namar ka kmi jong u kala persya bhayo u bat ujon sang kwa ban pesusi ya ka kmi jong u bat ulaya thu yanga ban ya klan no bat phi bat unnom wat shu ya phi ka yujin ka ong kata kamla ban long nganom ngej ka yujin kala phet no nang ta ban wat ya ujon sang ukpa usang yuk u ong ya ka kmi jong ujon sang ngampoi perkhat ba ukpa ujon sang ba unde ukpa jong ka yujin min chuang ngadang mudur ba ujon sang ude ukun jonga henre ngaken mau ha kapor bangaya syong bat phi ij bahaya ukpa ujon sang wat hadin pilaya syong bat ngaru na kata kadau pim ichu yanga kakmi ujon sang ka ong ngampoi perkhat ba ukpa ujon sang un ino yanga ban ya syong bat kakmi ka yujin bat ka ong labyang wat ken mau shu ya ka baladap hadin kata kapor usang yuk laya thu ha ukpa jong u ka yujin bat ujon sang kiladep ya klat kalong ka ka basusi ha pedang jongki haba kidang don ha ka jingya desi para na ka ju ka snam ukpa jongki nga isin ya ujon sang bat ka yujin ukpa ujon sang u ong kalong ka ba pelapat kidon ha ka ju ka kelas namar ujon sang ula deban kam he shibun ya ka yujin usang yuk u ong ka yujin bat ujon sang kia don ka ju ka snam henre kia pher tang da ki benai henre ukpa usang yuk umla man mudur syu kumno ukpa jong ujon sang uya syong ya kakmi ujon sang bat kakmi ka yujin ha ka ju ka por lada ki rangkat ka snam ha ka we ka sngi kakmi usang yuk lawan kendu ya ka yujin kakmi usang yuk ka ong ngasusi ka ke belajar hap deng jong pi bat ujon sang ngam kwa syuru ban pinyajan bat ukun jong nga usang yuk ngakwa ban ong ba ka jingya de jong pi bat usang yuk kalakut habangi latip bat pila de para bat ujon sang bat ngam kwa ru ban pinwan pai sha usang yuk ka yujin ka kendet bat ka ong hatu ujon sang udi para bat nga kumno ngam sothu kakmi usang yuk kadang perkhat ba ka yujin kelatip sapang kata bat ka ong hatu pin patip bat hatu empat don bayo thu ya phi ka yujin mariatip ya kata ka kubor ha kata ka por kalami na yeng balai wat ya ujon sang onda kalarung haying ujon sang kasyam badon takakmi jong u kakmi ujon sang ka ong hatu piwat ya ujon sang ngaru ngelawat ya u henre ngam tip sae udon kayujin ka ong hatu kade ka jing sisya hatu ujon sang ude ukun jong ipa jonga nganom la ban ngej to ya thu yanga hatu kade ni em ka jing sisya kakmi ujon sang ka ong to klet no ya ujon sang ukun jonga kayujin ka klem skap syu kalami no na kaying jong kakmi ujon sang bat kampal la ban ngej bakade ka jing sisya kayujin kalalek ha ka jakatre ujon sang bat kalap badon mo u hangta ujon sang u ong bali piwan hang ne hato usang yuk uklem ong happy bangin ya klat no yujin ngamut ban lek no sya Amerika kikam jonga bat pi kinama syu ban long wat pelut syu ya kapor jong pi na benta jonga kayujin ka ong bali ngimla banyayat bat pi ujon sang u ong ngam ichu ya pi habang ala yo biang ya kabor jengken mau
ngaso thu menta bangam la shu ban ij ya phi kayu jin ka ong phila syukur yanga ngati phi ij yanga hato kadi ka jing sisha ba phi dei ukhun jung ipa jonga ujon sang uklem jubab kayu jin kelayam hakata kapor hadin kayu jin kelawan pai shalaying bat kakmi jongka sha ka snong chon hon kabadon hapo Korea kayu jin kadap da ka jing susi ka bakrau bat ke jing susi jongka kila nang kham jur shu banya ka ba min shua kayu jin ka om ha kakmi jongka mei hato phi ine em nya ipa kakmi jongka ka ong ha oj ipa jong phi bat ma phi kide ki banga item sim kayu jin ka ong lada nga isi ya ipa nga isi iru ya ujon sang kakmi ka ong phim dei ban isi ya ujon sang ula ban susi kumba susi ma phi namar phila du no ya ka jing i jong ha ka we ka sngi ujon sang ula sungu king kli ula kelon syamadan la penkit ya sha hospital da ukpa usang yuk hadin kata kapor usang yuk kat ba udang songkai bat ka chelin la pun ukpa jong ba ujon sang udon sha hospital doktor ubatai ha ukpa usang yuk ba ujon sang udon ka jing ta ha ka kli jong nadu ba aksiden kali ha ka sin ka baar ukpa usang yuk udang artatin la ujon sang bat ka yujin kidei ne em na uju ukpa namar ka jing rengkat ha ka si kha jongki ula pates hapo hospital yala de bat ujon sang bantip ya kijing sisha yo lese undei ma ukpa jong ujon sang ka chelin bat usang yuk kila po sha hospital ka chelin ka bala ij lupa ya ujon sang kala ap yo hajing thiapang ka chelin ka ong ya usang yuk sha ka yujin kam don hang ne hato kila ya khat sisha usang yuk ong hoj ka chelin ka ong ka ka daw ba kila ya klat usang yuk ong ba kim suk na ka kimi ka yujin bat na ka kimi jong ujon sang ka chelin ka ong ngam nget ya kata ba kila ya klat haba ujon sang dang menta udang khot klumar ya ka kerteng jong ka yujin to ya thu ya ka daw ba sisha ngatib ba pithok ya nga usang yu ong ba ka yujin bat ujon sang ke de para na uju ukpa ka chelin ka kendet batip kumta kalak menru ha keju kopor hadin ujon sang ulah kendit benriu na ka jing yo thia uyo iba ka chelin ka don hangta ong ya ka chelin bali pidon hang ne ka chelin ka ong ngawan ban wan sauno ya pi saying onda ujon sang ulah kam koj ka chelin kala likbu no ya saying ujon sang ong kuble shibun chelin bat pila ban lek no ha ka we ka sngi ka yujin kala lek pe khaddu ya ulum jing tap jong ukpa jong ujon sang ubadeiru ukpa jong ka yujin ka ong pa ngalong kum ka jing pos new manga bat ujon sang ngilayat laslam imat ka daw bang ija ujon sang dei bang iwan na kaju ka snam bat phi hinre nganam kwa shu ban perkhat ya ujon sang map no pa ka yujin kayam bat ka babe ya ki belaja baro kalarai kut ban klet no ya ujon sang nadu kata kapor ha ka we ka sngi kala kendu ya usang yuk ong hatu pilarisannya ka kamba pitre ka yujin ka ong ngala dep risan namar ngamla shu ban pelejing mud ha ka kamba ngatre usang yuk ong ka bhashibun ba penres no shwa ya mentashipor ka yujin ka ong to sha yanga bangan kendu khadu ya ujon sang namar laslam ngam tip shu kumno ulong usang yuk ong ngam kwa ban penyesyam bat ujon sang pinsa susi shushu lada pia syam bat nganam la ban yarab ya pi ya kata nak loy ban yarab tang lada pi kwa ban klet no ya kayujin ka ong sngu base nak kwa ban yakren ya tang kendiat to yarab ya nga ban pen kendu ya ngan kendu las artat ya hadin kata kapor usang yu kula pun ya ujon sang ba kayujin ka kwa ban ya syam khaddu bat hadin kayujin bat ujon sang kila ya kendu khaddu kayujin ka ong jon sang ngala ij palat ya phi nga ij ya phi bat kan beteng ban ij ya phi hadu ka bakut lada ngilaya klat ru hato kalong ka basniu lada nga ij ya phi ujon sang ong kamlong ka basniu kayujin ka ong nganyai ken mausa
kin long ki jing kin mau ki bangan namla syu ban kelet lano ru ha ka jing im jonga ngala ich palat sisa ya phi bato kin mau ya kata hadin ru ngan ra ya ki jing kin mau ki bathiang wat hadu jong ka sengi jong ka jing yap ujon sang u ong ngaru ngan kin mau ya phi wat la ka ja kumno ru ngan yai kin mau ya phi baro cirta ladang ngam don lang syu bat phi ru kila ya klat no ha kata kapor da ka jing thang kamen sem hading kato kat nesngi ayo ya ka report kat kum ka DNA la syem pen ban ba ujon sang udei ukun jong ukpa jong usang yuk ukpa usang yuk ula kelon syamadan mariatep badai mo ukpa jong ujon sang ngam qua la jing im ha jing tharai sniu ngan bu nga benu le se ya phi bangan sa